Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Batamai jong ka Tata Motors, Halat ko ni Shillong, ringkat ba ka Net Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobyeng Jongpi. Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Merdon Circle hakasni thoding jong ka shiterik ubnai yayong arajar arpoar kala IT ye ka yeng bala penshna thamai shaka wei ka long yeng ka basong basa hakasnong nongba Merdon ka bahab hapo ka Ribhoi district kani ka yeng bala penshna da ka seng FKJ GP ka dei jong ka kong Blistoria lalu but ye kani ka yeng la IT sha kani ka long committee general secretary jong ka FKJ GP seng kame uba Dundee Cliff Kongsit harengkat kajing dan langjong presiden ke FKJ GP Ribhoi district uba Louis Star Lingdo bat ki wai de ki nongkit kam jong ka seng nakaliang jong kani ka long kami kala penpau ki jing sngongo hado kata ya ka seng FKJ GP kabala shna pen bha ya kani ka yeng namar bah ki snem ki bala no kum ka long kami ka badok ka ju shong ju sa ha ka yeng ka bala jot la pei henrei mentapan la yo da ka yeng ka babha no senyang sa kawai na kilonging kibaduk kibadon hapo connection ng Merdon but nakaling jonga kasong konong ba kani kajing yalti jong ka Merdon sakil na i ba kanam changthai kum kinong yalam jong ka seng hapo kani ka Merdon area but nasuru ban penkemau ya pikawai ba lese borok khat penkemau bat pitip ba kumba kaktin ka jong bulay ka ba kajing sakri prapriyo kadai kajing sakri yo bulay ro te nga so modong ba hakane kapor ba Merdon circle kala sakri ya ki parabriyo ki parado prasnam ki jongi bat hakaju kapor kadai ro kajing sakri lang yo bulay ro te kumunong ilam jong kane ka district bat nasuru banai ka jing kakukodo na mata kini kinong yalam jongi ki badan hakane ka thang hakane ka area ba kinum dai bersang that bat katla kat yai kat badan kabut kebor banakaleng jongi kum baseng hi ni persang banno senyang banyarap ya kino ki breu ki ba iron kam hoi mansupet ya kini ka yeng anda kaladap banyinujor ba ka yeng mo menshwa ngismo ba ali ka yeng ka adi ka wei ka yeng ba ham ka ba pen kemen yang i wei bi wei henrei pat kitu kisembok kti kijing trai stom jang ni kitu khat pat ngathai ka ke e ka sinjam ka ba e hai pi ba komno ba pla man sedang ba hadu ba pendala ban pendap ya ka ni ka yeng hane ka por nakaliang jongi gum ka seng hoi ngiji persyang hiru ben lek kat bala ba komno bangila banyak kenerlem ya kata ketika dia ketika man ya kapan kentiu ya ki pardo persnang wajongi khamtam ya ki longi yang kebedon kam shisha ya kajingarau namar ba ngijui nakapor sakapor ba kum gajat ben rio ngendale amala kisnong kindan be kumiliki longi yang kebedon kam shisha kajingarau mereka ika pokongsan kalau kami siam ba ngai tanat bakat kami siam kabasin rang jadi dekat jangan ke circle ya kaba flami syakmat bat dei lingba ke jing tristong ke jongpi ya kaba ngiru kumunong elam joga seng habang ayu ya kene ke jing khot soba ke jongpi na soba ke kamram ke jonga banyak don kat lang bat piang ne kapor bat ai men siam lang ya pi ni na kaleng ka central body jim dala ya ban ai kata ke jing don kam ke jongpi te ke jing tristong ke jongpi ya kaba kindit khinsat ni na kaleng ka seng kemi ngilang banyak snok tilang banyak don kat lang bathi tikani kamne ka sin ban kong re na kaleng ka seng hi kaleng ka ni rilum khasi jaintia ki khot ki je pulut por hiru ban pet ban kentiu lam komun ki jat kam nam ta ka bha ka ben je ki podo prasna tehni ka por ba ka wi ka kamram ka banga kwa ban ong ni khamtam ki podo prasna ba khamtam ki khot ka seng fkgp ngiem ha ta ka ri sanchar palba kare ka bai
mengi belak pelong mau katakan demokrasi kejeng sensar pai ba dau pai ba yo pai ba jadi nak kata kadi kamaram ko jong phiru mentah ni kaski kong modern circle kai ka kamaram ko jong phi ka kamaram ko jong phi ho kadi kan ni kini kusa ka babha ban peni ban nakaleng ka seng yes no ktilang bat ki emlang salang rekai ka kamaram ko jong phi ka kamaram ko jong phi kalong ma punya trelang langadan kalat kalenti bat kesnong ka thau bat ki rang basnong nama ngitep kari sensar pai ba ka mo mana kai kita ki basic amenities in life kejinon kam ka